Ka jingile kai football ka bala penlong ha keleng ki benta jong keri Phoi district la sakhi ba ki babon ke la kersian ye ki khun samla ka balong kum ke jing ai mansim ye ki khun samla ka dong ri Phoi bakin nang la ban sim khia bat ban penlong ye kene ke jingile kai football kum ka we na ki benta ban penlong kam na ka benta ban kersian ye ka jing im ka baman la kasngi Watla hadu mentahi kidang don tang kumbakato ka nengut ki khun samla ki balala ban penpau yela le lengba ka jingile kai football Henry ki babon kidang penkre syat ban pentebit ban yile kai ye kene ka ja jingile kai da ka balet ye simbenta ha ki tournament baper Menta ka chanmet lala ban penha perda saya ka wega football tournament ka ba arsngi ka bala penlong ha ka snong berwa ha ka bala penlong da ka Shipar Lock Sports and Cultural Club ha ka jingi trailang bat ka Ramblay Sports Club Lawan ban penhap perda ya kene ke tournament da uba Rocky Marwen ubade uwe na girangba nong yalam jong katany umsning barok away ha ka jingi don langru jong uba East and Ahing ubade u presiden jong ka Ribhoi Motorsport Association kumusumput kongsan Nangta uba Stephen Kharkrang ubade u presiden jong ka KSU Umyam Circle uba Mangkara Shongwan ubade u secretary jong ka umsning Block Congress Committee ha ka jingi don langru jong urang ba shenong ka shenong berwa bat urang ba shenong jong ka shenong Ramblay Watla kamadan ile kai kalong kabarit bat kabombyang Henry ki khun samla kenthei bat chenrang kila ile kai bha kat bala bat kabala pensong shit yak pajba nong paj kai năng tới Berwa. Kan ini nomor berwa.